Da ka jingtmu ban pentre kampurai ka solid waste management bat ban penne ya kitolong umbam umdi ka Khasi Hills Autonomous District Council haringkat ka kenhun World Bank bat ka kenhun Meghalaya State Pollution Control Board hagas ngihat majai kalahiar banjurep ya bun ki jaka halor ketiga jingtmu. Ha kani ka jingle jurep lalam khamat hi da uba penyet sing siem Chief Executive Member ka KHADC haringkat ki officer jong ka World Bank bat ka Meghalaya State Pollution Control Board. Katu teligi jaka ki belalej banjurep ki kentup ya ka wa umken ka badan hatem besuk ka wa Sherpi ka Martin bat pling. Kani ka kenhun ka lalej banjurep ru ya ki jaka bantay ya ka Resource Recovery Center ka badan hamaulay mauro. Artakin bangin la ban weng ini jing jong solid waste bala mi bon na po social long kat ni ka resources ni kan ha haki municipal area ki misalai ki shnong kila don ka municipality office kat ni ki kali kila don ha haki shabar jong ka municipal ngila don mengi ka KHDC ngila don ka state government ngini trela tengah ngasno kanam don jing da ka biang hi ka management nadu meneng along bangim kwa bakini kiwa ko sosilong kiwa bahak hapsor kinlong biang kumju kum kini kiwa mkhra wa mshabi te yakini ki badang khamkhoi ngin hap kin manwat la kinti kumno ban ya te lingba ka building bylaws jungiru ka bangila notify menta ngila bu ki kendon ki ba ha yakini ki yeng ki bashna harut wa ki bla don rupa ngin me kranchu reinang ni shakmat kila don katnu meters baki yang kila banchna ki badan hapor rupa te menta nang ni shakmat kinamla shu banong ban shulek kat bamon ha badan yang hajan wa kin shulik shna bat kidan ru ban no banong dak buram dan kibri ru ki balik tu sunan wat ya kawa ru ha ban shna yang kan ni ka kala kata ha te namar ta kata ki kajing shna yang ki hapok hapwa ni se ka wanra kajing jabok ka bunjat sekimi ki sabtik tang kimi ki nala ki bacaklia kini kita ipat suk ban kawang ki nyut na po iyang syawa dan nama kita ban like na kini ki AKA dan nakaliang jungi ringkat baka district council building bylaw su ngila strict bak ngila perking bah hadu kata bak kini ki AKA baru kin biang kin bit